Ka United Nation ha kajing yi kajing jor jong kajing kan an hapding ke India bar ka Pakistan kalami syakmat ban ajing mut ke India bar ka Pakistan bakin Kynran Dien no na kajing ma madru kajing donkam ya kajing perking ke bakrau tam ya kani lapan Sngewbha Secretary General jong ke UN Antonio Guterres ha ka santrik ujemang arajar arpusan ya ka baulaong wat bakla kajing Pynbeit de Shipai kam de kajing Pynbeit ka bu thau ban ong bagi Shipai kim la ban Pynbeit bat wan ra ya kajing suk ula ban rap de ka ba ong bu usngau tho ya kajing sngo ka ba shir khai hadin kajing sha thombor ka ba shir khai ha pahalgam ha ka arpu artarik ya yong arjar arpusan palula pan rem jor biang ya kata kajing sha thombor de ka ba pen pau ya kajing sngo lem sha ki ba hayeng hasem jong ki balak lan no Guterres ulah kajing keren jong ulah pen pauru kajing thombor ya ki reu pat ba kalong ka bamla ban pediang badi ki badon kti de ban pengat ha ka ain ling ba ki lat ki ba biang ki jingtip bat ki balong kat kum ka ain bat ulah pen pau biang ya kajing terwa jong ya ki kam ba bha jong shabaro artli ki sarkar ha kajing shakri ya kajing suk. Tensions between India and Pakistan are at their highest in years. I deeply respect and I am profoundly grateful to the government of people of both countries and their significant contributions to the work of the United Nations, not least UN peacekeeping. And so it pains me to see relations reaching a boiling point. I understand the raw feelings following the awful terror attack in Pahalgam on 22 April. I once again strongly condemn that attack and extend my condolences to the families of the victims. Targeting civilians is unacceptable, and those responsible must be brought to justice through credible lawful means. It is also essential, especially at this critical hour, to avoid a military confrontation that could easily spin out of control. Now is the time for maximum restraint and stepping back from the brink. That has been my message in my ongoing outreach with both countries. Make no mistake, a military solution is no solution. And I offer my good offices to both governments in the service of peace. The United Nations stands ready to support any initiative that promotes de-escalation, diplomacy, and the renewed commitment to peace. Pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya